En je roba singo men lage por. Kaburom hoog pa bad ho kun bad ho men simba kun. En je roba singo men lage por. Kaburom hoog pa bad ho kun bad ho men simba kun. En je roba singo men lage por. Kaburom hoog pa bad ho kun bad ho men simba kun. Kuan men ko paraba ijungi. Ngi singo yublay. Badon rengkat bat ngi. Ha kadur jong ne kupu. Halor jong kane keduan. Bau Jisu hi uwan nong do nong snam. Leng ba ki Eucharist bakun. Ngi penbit penbiang ilade. Ban long. Ki babit dor ban ya ro iu. Bat ban duwai ha u. Lada don kino ki benta ha kajing im chungi. Ki bangi pensiyo si iu blay. Bat ya ki pramarjan. Tongin ya pan map na u. Da kabangi ong. Ko try to is a name. Ko Kristo is a name. Ko try to is a name. Try Jisu sa jisin. Haganega por. Pat ka klipmat. Kabamenta. Go and men ko para. Ngidem hakmat. Jong try Jisu. Ubadon halor ganega duwan. Dupat nakabenta jong nga bat jong pi. Kane kadai kajing it kabakarpang kajong u. Nakabenta jong i kikun benriu. Ngisyungu bat kublay chibun Jisu. Hagaba meladon rengkat bat ngi. Hagajing im jongi kabaman kasngi. Kamtam bamela kerla dayangi. Shibun kijing e jing shitom kabaharukom. Tat adu kane kasngi janmit. Kabamenta habang ilum lang. Patbanya duwaik hagane ka online adoration. Tong ni ong lang. Ngi seungu yame ko try Jisu. Ngi ro yame ko try Jisu. Ngi ainam yame ko try Jisu. Hallelujah. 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 Ngi mane yame ko try Jisu. Ngi mane yame ko try Jisu. Ngi eat yame ko try Jisu. Ngi eat yame ko try Jisu. Ngi kublay yame ko Jisu.
Kaktin jong blay gaong word objecting na ba nga don rangkat bat pi hadu bawai no kaprate. Tementa tong inen wai lang yaga jing ruai habang don bat ujisu yano nganting. Kuhan men ko para tungnia perkat badia puson Jepang kaktin jong blay kabakren bat kabang yos niu nag kitab jing pen pau lenong kabelai de kot arpeu kaong hakmi ngayeng bat ngatit jar buyos niu ya kasur jonga bat uple ya kata kejingkang ngan wan hapo jong u bat ngan bam lem bat u bat u lem bat nga Menta ujisu ukot wer yenga badi pi pat ngin ple ya kata kejingkang kaba unwan rong hapo kaying kasem jungi bat un bam bat ngi bat un kerku ya kaying kasem jungi Jisu being kumba meong wat pinsheshem tit and saple hakane gapor ni duai kerpangi na kabanta kayeng kasem jong i happy banri pawa sumardhar bada kerlin lengdo skildaris maurwing Fatima Stand Snora Maulong Anna Mary Banswer Tangsang Moniroy Khongsam Juban Pawa Tabor Lang Shila Idmon E Nongrum Biamon Lang Warjri Dafika Shadab Jisu Bae Ni IT Ya Kine Kiyeng Kisem Hakmat Jome Sngap Isnei Ya Kijing Tmu Jonki Kerku Kerdo Ya kakamai ka ji ka jongki ki khon ki kti jongki bat kham tam ka jing snyo tho hayeng hasem ngi duairo na ka banta ka jing ko jingkhia jong Elizabeth Jerwa Arki Jo Kampat H Pawa Merina Dakhar Candida Dakhar
Don Kupar Nongse, Rol Sangma, Fastina Mausha, Basuk Khongbo, Yai Shanya Mukim, Nafi Nong Spung, Monica Tangsang, Napi Nong Spung, Rosevelin Nongrum, Jisubae, Kta Yaki, Dakti Gabae, Kabasbon Jongme, Bakin Yo, Kajinkoit Kajinkia, Kabapura. Ngiduairo na kabanta, Kasngika Jongi, Thy will be done the car, Ba Aiba Ublay, Ukurku Kurdo Yaki, Bakinang Timid Ya Ublay. Padyaj hakalenti kahok. Ngiduairo na kabanta kajingkala bamut jong Roy Jini Susyang da kabor jong Jisu kinla ban pai biang shau. Ngidwairo na kabanta Monica Tangsang Nancy Nongrum Bakinla ban prepare Knang bakinla ban tho ya exam jongki Baro kini gijing tumu jongi Ni IT ha ujisu unong penim jongi Unsngap unsnyau ya kijing duai jongi da kabangi ruai nga la ai tilut hau Jisu. Jisu bait
Ngiduai ro na kabanta ke jing thumu babha jong iban teilang shingkli bad is silbiria warjuri da kabor ke jong me ko kanran kila banyai ne ha kapure kaputhi yongki kamtam ke jing thumu babha jongki ban shakri yame Ngiduai ro na kabanta ki to ki briu ki bajngai na me bada ka borg jong me kinwan phai biang shame Ngiduai ro na kabanta kayeng kasem jong ilakon bare bagi kon gikti jongki bakin kelab mud bad ukparo kan la bemud Ngiduai ro na kabanta dapen hun nong klau ba in late tho exam bi e ka final jongki bada ka bor jongme kila ban kre bha ban tho bhai exam jongki Ngiduai ro na kabanta ke jing kala bemud jong ser pelin suchiang ban ngiduai ro na kabanta Santi Mary nong spung ba in la ban tho bhai ke exam jongki Ngiduai ro na kabanta ki khon jong ki kong Justina bakin long ki briu ki bat tip briu tip blai Ngiduai kapang na kabanta ki to ki briu ki bapha duai na kabanta jungki ni IT ki hame ko Jisu bada ka bor jong me min kta yaki bakin yo ka jingkoi ka jingkhya bakin long ki briu ki batim mid yame bakin long ro ki briu ki bayatib iwei pa iwei Jisu ba e sai chi sin ngiduai ro na kabanta ki to ki bapang mastom kamtam e ya ki to ki bam don lat ban le cho hospital kta iki ban ko iki khnang ban kin yo lat ban wan phai byang shme
Buriarab ayani ban guro, iakat bet badgas nam zome. Nang baning to, baraboriaki sozonka sing sispa. Me uba im